Ngap lagi jing sungo ngoi blai se ni ka par ka mantai ka yo pa bin ya kren ba phi leng ba ni ka ktien ka ba em ka ba khoi ke jong blai ba ngai ki ni ka ktien ka ni ka sri ka long jikar khu yi phi ba ni ka ktien ji sha ka nai bor ya phi ha ba fi osngo ya ka ba ka dan ka jing men to ya bang yo sngo ka ktien ka jong blai ta ding ta shwa ba ngan kren ka ktien ka kwa ban ai khule ya phi we pui ba ro ki ba ngap ba sha skor ka ktien ka jong blai hagani ka porm ta ngap dia song ba fi sing ka channel jong ka potnet ya ka bingila ai ka teng ru ka khubor step Tengenget akan ika ski ingin pulih ke ketin ke jong blay bat ingin yo jimen toy naka. Ke subject ya ka banga bu akan ika ski ka long haba ka burom ke jong try ka tingshan ki ksut ki leran. Tengi sngap no ini ke ketin ke jong blay ni ke porm tangin I gidon ki benta na ke ketin ke jong blay ya ka ba ka burom ke jong blay ka tingshan ka ika baja. Tengi pulih ni ke por exodus ke balai pusaw ke khot par kundai ter ka om no ketin jong blay tengi pulih. Temen ba Moses luan hier no lom Sinai ba kita gi arfli gi maulen kniap ga jingpla ha ga kti Moses men ba luan hier no to lom Moses tip ba ka sne khamat jong kala ting shan ber kat ba ula kren bat kani ka yathu ingi kat ba Moses udang don ba du try kat ba udang ya kren ba du blay kat ba udang ya slok bat ka ktin ga jong blay ka ong ba Moses ula ting shan ber kata ka dur khamat ka jo kata ka sne khamat ka jo kala ting shan ber ong ka ktin ka jong blay kat ba udang ya kren bat blay ni yang ni ka babel ki thu ti u aran ber ki khun Israel baro kili iyo Moses hakmi ka sne khamat jo kala ting shan ber bar kila ya sheptieng ban wan hajan jo ti ka bajang ni Moses habau dana ka presence jong blay ka dur khamat ka jo ka ting shan do kata bagani ka sni khamat ka jo le ka ni ka sni do ka jo ka ting shan do kata bu aron bagi tagi pat ba ru kila sheptieng ban pet ya Moses balai bu Moses u ting shan ka daw ka long namar bu don ha ka presence ka jong blay namar bu don ha ka jingdon jong tau ba ting shan tam Barabu dan bu tau bateng shan tam kata ka jing teng shan ka wan ha Moses. Badu Moses udan ha kata ka jing teng shan. Barabu teng shan ani kini gibreu ki sheptin Moses abu la teng shan waru menjau aran ude sheptin. Maka babel ki tu ingi terkat bau dang dan. Banyak kran baru blay ka dur khamat juga la teng shan baru hiarna to ulum ka dur juga ka teng shan. Bar ki breu ki I kata bat u aran ru ki I kata bau da bu sun ka jingka Dekat lai pulai ke ong ti kat bau Moses udang kreneki ulabu ya ka jingka halor ke khmat jo. Kim no coban pet namar bala teng shan palat. Dekat lai pesan ke ong bagi kun Israel kilo I baka sne khmat Moses kala teng shan ber. Bau Moses ulabu pat ya ka jingka halor la ka khmat hado ba unda lek hapo ban kren batu. Kamut abu lek kren no blay. Weng no ka jingka andre abu don bak kini gibre wa ban ka ya ka jingka namar bau teng shan palat. Tadi ta ko abanong ifi kan ka sgi ka bamenta la da bidon ka presence ka jong blay kan ma bo jisu ong along nga ujing shai jong ka prthai kan ka jing shai kam dei ka jing shai light ne ka jing shai sgi kan ka jing shai ka ba ting shan na mar ka ktin ka jong blay ki thu ingi bo jisu ka dur khmat jo am ka da ting shan kum ka sgi ha ka borba jong ka kamu udah teng shan ado kata-kata kaburam ka jong try ka teng shan si sha ado kata-kata ujisu udah wa teng shan ya kaburam ka jong ko an police ka dia kata ka dur khamat jong ka teng shan ka babel ka ong ni jingpin pagol no maning kong kani ka khat ka ba khat ne ko ong bat ula dona ka khti ka man jong nyo ki klor ba ka shintor jo ka mi na ka wai lam bar dang suti banap par ka khamat jong ka long kum ka sngi ka teng shan ha ka borba jong ka Tadi tahu Jisu uting shan I ketika jong blay ru keladon ke por ke bau Jisu kio hatau lum jong jingpen keladur baka dur khamat jong kala ting shan ka babel ke ong ka tu I play ni ka por na ka gospel ke jong Matthias ni ka nong ka ba khat nyo ka babel ke thu ingi hang ni ka ba ja to kan puli onda la Andreus gi Jisu la shim lang Petros Jacob baru Yohanes upara jong buloi lilami ukerpang ki silo majrong pala pin keladur khamat jong ki ka khamat jong kala ting shan kum gasgi bagi jan jo kala li kum ka jingshai kami ru Moses baru Elias klia pau ki bade kren batu Petros te ula yathu bul ong ko Jisu ko try ka bhaingi bandan hang ni lada memon ni thong ni lightly ging trap ka way ya make away Moses ka way ru Elias habau dan kren kami ula pateng shan kala ka ki
kami ru ka tien na tol ok ang uniu long khon janga bang it bang snow ba pin snow ya ka tien jong lai ki thu ngi hang ni ba ka dur khmat pe jong trai ro hang ni ka thu ba ka khmat jong ka ting shan kum ka sngi ba ki jan ju ka long li kum ka jing shan pi ka ni ka jing long ka jong blai u jisu u dei u ting shan ha ka bor ba jong u palat pan ja ta ka sngi tadeng ta wong along manga ka jing shai jong ka perthai pala da pidan ba utrai am hasna jong am kadur jong fi ka ting shan wala da ki brew ki mi ka tan ri ki so ki pot jing dom ha ki pat ya pm ki new na marba pio lang ye ka jing ting shan ka jong blai la da Moses u ting shan na marba udan ha ka presence ka jong blai but bu aron ba ki pat ba ki le shakting na kwa ban ong fi ka do tam ki ki bor jing dom ki shakting haba ki yu ya ka jing teng shan ke jong blai ke jing jong fi kamola la vidan ka buram ke jong blai la vidan ka ke jing teng shan ke jong blai kanono ka jing dum kanam la ban jan jong fi kan mat la atal kan mat la kumba upol men ba udang long usol kawan ke jing teng shan ya ka jaka mo ka ba udang lech Damascus ka tin blai ke thu ingi in pule ka ne ka por ne kam ki apostle ka ne ka lanong ka ba kendai ba utraw ya thu ingi ong ne to ka pule ne khat ben kong ka ong Tiu sol haba udang pensat ki bernyam ki penyap ki senran jong try ulale ha girang ba leng do ba ulapan na ki shiti she Damascus snagok bat la daun shem ki no ru ki ba ne galenti senrang ne ki kintai bo nyo ban lam ya ki ban kom she Jerusalem tikat ba udang lek la ja o poe jan Damascus ba kindit la ting shan lep baros saudang ya uda ka jing shine na beneng ka ba ba ki tho ngi hang ni Karbodang like kendit lateng shan lep saudong ya ka jing shai na beneng bola kolon kram makno bulu ya sngo ktien ka baong sol balay me pinstam benya ujisuan benya kendo ya usol ka Tarsus sa kalenti Damascus udah kolon kram bad ta ka tau da matla asnan ni adolai sni ang ktien ga jong blay tading ta na kwa banong ifi pulut por ba do blay pulut por ga ktien pulut por nya kran pulut por nya slok blay dan ba ka presence jom wat jngai no blay tapi jngai ka jingim jom fi ko mga kran to sini ka do signal le but la da ka do signal am ka jingim jom fi ka lip dat tading ta dan ba ka presence ga jong blay ha ka jing teng shan ga jong ha ka bor ba ga jong piro pin teng shan la jisong along mga ga jing shai ga prthai u khat ngi ru wang pilong ga jing shai ga prthai to an pule ka ne ka por mo no Matthias si u Jisu u khat ingi ro bangin long ka jing shai jong ka prthai lunong ka basan ka ne ka khat ka ba khat sao no Matthias ka ong pibilong ka jing shai ka prthai amla ban buri ya ka snong ya ka bala bu halar ulum lemne la jutang ka sharak bala bu ka shang hanrei ha ka ding penyang sharak tika pensyai ya baro ki bahaga yeng to pensyai kum ta ga jing shai jong pi khamat ki breu begin yu ga jing le ba jong pi but yo ya ru yo kpa jong fi u baha ki bne u jisu ang along mga I am the light of the world ga le mga to jing shai jong pertai but we bot inga ka ta ga jing teng shai ka wan lang fi ka ta ga jing shai ka wan lang fi but ding ta kwa banong fi la da pi bit lang ya ga jing teng shai ba ne ga jing shai ga jong blai so ki la shat ting lu pai fi tadeng ta la fi dua ya ka yeng jong fi money fi ro la ki we ka yeng kim pat money utra ne ki bor jing dum ki don nang ta nga kwa ba nong fi am ki ta ki bor jing dum kin le ran haba ki jing teng shan jong ble kin le ran men wan jan bat kin kan ria anang ta kin le ran haba ka dan ka burom ke jong ble uksu le ran tadeng ta kini ki bor ki batek ki kon ki jong fi no lock jong fi ne ka lock jong fi ne gino ki bang shat te ki sam jong fi la fi dan be ka presence ke jong blai aga jing do ai jing mane ke jing ro am ka tien ke jong blai kita ki ksoi kin le ran man shong ka yeng ke jong fi ki haban pet ki haban mi lock jong fi ka la be un pai bi shotra ki kon kin ka la be na tep ya gata ke jing duk kan ria na ka yeng ke jong fi ke chin jar kan ria jing ya kan ria la da fi dan be ka presence ke jong blai na mara fi dan ka presence jong blai ndai sho ma pi be ya le ka presence jong blai ka ta ka jing teng shan hi am kan jat na ne kan tat lot baro ki ki pot jing dum na ka yeng ke jong fi pa ki ksoi ki haban sharem ki le ran ba ni i ke jing sha kim no dan pek bikin matla alun kada kita ka jing sisya ko aban oi fi ni ka ski ai fin dan ka presence ka jong blai ka ko aban duai na ka jong fi ka por ka ba menta ya ka ba fin pulut ka por ka jong fi ban dan ka presence jong blai
Ini dua yang ni kepor ka bementa. Try nga aingo eme ko pa ni ka kubor ni ka sgi. Habang idan ko try ha ka buram ke jome habang idan ha ka jingteng shine ke jome ko try. Ki ksut ki leran ki septing ki haban pat. Hallelujah. Aingo ni kon jome try ki snow ni ka kubor ba ki dan be ha ka jing dua ka jiro ka jimane ba ki dan sinda bat me. Kinya yai ba me kinya kren ba me go try. O kinya dan bat me Allah ka sgi kinom ken ria no try na ka presence ke jome. Try me cut ki ba kin dan be ka presence jome ba ka babel kong kita hapu daru men sim ko enta ka don ka jing lai lot na mar kanun ka bor jing dum kanam laban kom kanun ka bor baman kanam laban te kanun ka bor man kanam laban le don bor man le thom bor ya ka jingem jong kita ki badon ha ka presence ke jong ble na dwai nga ka khu fi ni ka ski bu lok chu pi un light na ka jing te ki khon kin light na ka jing te ma pi ru pin light na kanun ka jing te jong baman ba nga ngat aga ni ka ski ye ke barokin jalong to mai but our fi dan be ka presence jong ble Kiksut kila kenriak jing dom baro kila rem bat kila shifting bat kila ran ki haban patlot ngadwai hagan ga singi ha kerteng jisu hallelujah kim not ta ban pet ya ga yeng ga jong fi kim not ban pet na mar ga jing teng shine ka badan opi ka bawano play o gan pen mala gi bor jing dom ro baro ngadwai ga ker khu fi ga singi ga bamanta hallelujah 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 ha kerteng jisu Hallelujah. Keren ke healing, keren ya kata ka born, keren sha, ke jing ben kia, ke jing plai lo, keren sha. Ya ke jing peslek ke jong plai, ke jing ke jong fi. Ya ka ba finang la ken ban don ka president play. Ya tep ka ksoi ka an ben jinga ya fi no play. Re na do men ka singi right good, pule ka tin dwai, yai minat na kwa ba fi. Ha ka kerteng ke jong Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah. I ke jing plai ka yeng ke jong fi. Ngai ke jing ben kia ka met ke jong fi, ngai ka kamba ke jong plai, ha ke jing ke jong fi. Ha ka kerteng Jesus na dwai nga kerku. Amen, but amen. Try na gerku ivi ngin sa shem yang la shai ka singi ha ju ka por. Pifidon kami ke jing duai ru ngadan singi ba ar ba singi sa jan jong ka te wan ngin kendo ni on ya duai lang. Blain gerku ivi ngin sa shem pa ko blai blai na ta ka buram ju. Amen. Amen.